Kane kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang kimat ki bakong san mentaka step ka sarkar Meghalaya hanen kasni kala pelat pat ba ya ka health insurance scheme bathamai balakhat ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana U Menteri Jongkatnat Road Transport but Highways Jongka Sarkar Pedeng U Nitin Gadkari U Labo ya Umau Nongrim Nakabenta Bantai ya Buntali ki Surak ba National Highway ha Roing Arunachal Pradesh Henin Kasni Bat ka Sarkar Sikkim kan penyo kam sarkar ya kumba 8,000 ngut ki samla bamshim la yo kam yo jam Jongka Jilla lingba ka scheme One Family One Job ong U Menteri Rangba Pawan Kumar Chamling Henin Kasni ki khubor ki babnya ka sarkar Meghalaya hanin kasni kala pelat pat ba ya ka health insurance scheme bathamai balakhat ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana ka banyatrai lang bat ka Meghalaya health insurance scheme phase 4 ka sarkar ka khmilanti bakani ka program bakala angnut laslam kanwan ra ya ka jingsno sting min CMC ka dai ya ki to ki brio ki bahap an pelut lut ya ka spa ka phau na ka benta kanu ka jing sumarpang ha ka bakran ha ka te ka jingyalang U Menteri Rangba Konrad Sangma ulay thu baka sarkar kan pentre kam ya ka program ban pendap kam ha ki shispa sni na ka benta kitna tre kam baro jong ka sarkar bat bakatnat jong ka koi ka khya kan hap ban wat ikilat kilenti ban pendu no ya ka jingpang dunas nam ka bakham kan rei ha ki kan thai ki ba armet bat ki badang ai bun khun U Dr. Indu Bhushan U balong U Chief Executive Officer jongka National Health Agency ulero ya ka sarkar Meghalaya halor kan ka kam ka babha jongka da ka baong baka jilla Meghalaya kala julong ka bakloy ban mi shakhmat ha ka ban penyo ya ki health insurance scheme na ka benta ki pait nong nong jongka U Menteri Jongkatnat Road Transport but Highways jongka sarkar Pedeng U Nitin Gadkari U Laboy Ngan biang itu, U Menteri Jongkatnat Road Transport but Highways Jongka Sarkar Pedeng U Nitin Gadkari U Labo ya Umau Nongrim nakabenta bantai ya Buntali ki Surak ba National Highway ha Roing Arunachal Pradesh Henin Kasni Kajing pelut banshna ya kini ki Surak ki kajing jengai kan long khandai pun rio point saw hinyau kilometer habala kelumlang kan long kumno 8,000 shispa khat saw point pra ar klor tingka ha ka jo kapor uni U Menteri ula pleru ya ki artli ki surak 2 lane badang shudapshna kita kilong ka surak na Mahadevpur sha buri dihing kaba ka jingjngai ka long kumba 8% point iwai saw kilometer bat ka jing penlut na ka benta jongka ka long shispa laipun rio point henrio not klor tingka Bat kasurok na bordum sa sha namchik ka baka jingjngai ka long kumba 8.8 kilometer bat ka jingnot na kabenta ban shnaya ka long shispa prapakundai point kandai iwai klor tingka kini ki surok baro artli kidai ki bahap hapo ka surok ba NH52B Shisni hadian baka Harijan Panchayat Committee Shillong kalakar pat ya ulat ka jilla ban penduk no ya ka high level committee kabala thau da ka sarkar Meghalaya na ka benta ban wat ya kilat ban penkenria no ya ki brio ki basyong basa hatham mitor syakawai pat ka jaka U Menteri Rangba Konrad Sangma ulaong baka sarkar kan menjur ya kata da lelei ru bat baka tai ka committee kan yai betengi ki kam jongka kumbalabu U Menteri Rangba ka jilla ulapan singaw ya kane ka jing ya kran bakilat pathai kubor hanin kasni ha Shillong ha ka bajubab ya ka jingkali belabo da uwai ni kinong pathai kubor halor ka hukum jong ka ying bishar baka sarkar kan kham antat bat kham le jai ha ka bedai baki kam ki bedai baka jingja hatham metor U sangma ulaong baka sarkar jong U kan but bet ya ka rukam tre kam kumba kalatmu bat kanam dan kanu ka jingpen per AA ha ki rukam tre kam jongka Ka sarkar Assam kala ay ka jing menjur ban pelat ya ka song pisa ka baar jong ka cha bagicha dhan puraskar mela kum ka jing pendap ya ka jing kular ban penyo san hajar tingka shabaro kinong traik pers lasha ki bela play account haki bank hadian ka jing pendu no ya ki lut sanspa bat 6,000 tingka barim U Menteri Kaplatingka jong ka sarkar Assam U Himanta Biswa Sharma ulaong babaro kinong traik pers lasha ki badai hok banyo ya katay ka pisa kinyo 8,000 sanspa tingka haki account jong ki hapo ka khatsan tarik jong ubnai banwan Ulay at huuru baka sarkar kan hap ban penlut la kumno arspa klur tingka na kabenta kanikakam
Kham Hashwa ka Sarkar Assam kalasam 8,000 sans pa tengka sya nyolak mut kinong trek perslasha na keleng kajela. Kani kadai ke All India Radio Shillong ke bawalam syapi ya ke khubor. Ka Sarkar Sikkim kan penyok kam yok jam ya kumba 4,000 mut kisamla bamshim la yok kam yok jam jong ka jilla lingba ka skim One Family One Job ong Menteri Rangba Pawan Kumar Chamling henen kasngi. Ya kani ka rai la pentip sya ka yeng darbar thau ain ka jilla da ka ba la turwa ban penyok kam sarkar ya kumba 4,000 mut kisamla ha ka jilla. Chamling uleh thu shu baya baro kijing dan kam na kabenta ban pentrai kam ya kani ka skim an penbet penbiang haswa ba uni usnam unkut no. Ula benrap bala pendap ru ya kijing mang tingka na kabenta kani ka kam. Ha ka juk kapor ka khubor sarkar ka yatho bala penmi kumba khatnrio 1,000 tali ki kam ha kitna tre kam ba pher jong ka sarkar khnang ban pen rong kam ya ki samla bamshim na yo kam yo jam lingba kan ka scheme bala khat One Family One Job lani kawai ka kam sarkar na ka banta kawai ka longyeng. Menteri Rangba Konrad Sangma oleh thu baka sarkar kadang trai borba banwat ya kilat jingerap na keleng kari ban pelai im ki khat saumut ki nong belati dewyong ki bala sakut hakawai ka par dewyong ka badan ha ka district East Janta Hills. Ya kani oleh thu haka jing kran ba ki nong pathai khubor henen kasni hakaba ula benrap baka jinglong jingman hakatai ka par dewyong ka long ka ba e bha na markat ba ka NDRF ringkat ba ki bor penya ya katai ka district kidang yele shitom ban saya ka na katai ka par ka kanang tu chapo jongka. Menteri Rangba ka jilla oleh thu ru baka sarkar jilla kalapan jingirap na ka sarkar pedeng bakan pha ya ki nong yarap hakani ka kam bat ba Ujaswan Singgil ubalong mining expert on sapoi hakatai ka jaka shen habala kali ya lada ka sarkar kan panjingerap ni em na ka Indian Navy usangma ulaai ya ka jubab baka sarkar kampat shimla perkhat ya kata namar kisipai NDRF ki bala pentebet ki hakini ki kam kidang trai kam hakatai ka par. Ka office jongka US Consulate General ha Kolkata ka badai pe iki kampan bha jongka US ha Kolkata badai ki jilla ba markhap jongka kala pelait pa ba ya ka English Access Micro Scholarship Program ha Meghalaya na ka benta ki khana school jongka Hillcrest Higher Secondary School Renja. Jamie Dragon ubalong Public Affairs Officer jongka tai ka office but Director jongka American Center Kolkata ula don rengkat hakani ka singi pelait pai ba ya ka tai ka scholarship haka pelau jongka tai ka school harunja. Lingba kani ka scholarship ki khana school ki badan hapdang khatlai but arphos nam karta but ki bawan na ki longyeng longsam ki bakham duna haka yo ka kot kin yo ya kalat ban pentebet yalade haka ten pareng da ka ba ki yo jinghikai hadin bala y school lingba ki program ba pher kini ki program kin ai jing hikai pentebet iki khanna akaktin pareng kaban yarap shibun yaki hakaban yo iki kam ki jam ki bakham biang kilat ban lek pule ki kerdan ki bakham shaneng bat kumjo ru ikilat ban yashim benta haki jing lek pule wat shado kari US ru kumjo. Menteri Rangba Konrad Sangma ula ong ba utip tikna baka jing thrang jong ka seng Congress ban thau sarkar ha Meghalaya hadin ka election Lok Sabha kanam urlong satyang. Habaya kremba kinang pathai khubor henen kasni usangma ulaong bahaka baning kong amdan manu bala bantip ayu kanja haka election Lok Sabha sho ulaong baka jingkran jong president ka Congress uba Celestine Lingdo kalong kabadang kloy palat bat kabam dan nongrim ruem namal baki sengki balathaw ya ka sarkar MDA la kalong ka UDP ni ka NPP ni ka PDF ni ka BJP ni ka HSPDP ni ki kertong shimet baro ki penpau barabor ya kajing sngaw ya hap jing mud bat kane ka sarkar sunrob kane ka jing kentho na Menteri Rangba ka jilla kalami hadian ba uba lingdo ulaong baka sarkar MDA balakli da ka NPP kan amne Islam ha Meghalaya bat baka Congress kan sa thau sarkar ha ka jilla hadian ka election Lok Sabha. Ka office jang ka Bureau of Outreach and Communication ka Baha Meghalaya bat Tripura ringkat ba katnat information bat broadcasting jang ka sarkar pedeng kila penlong ya ka program kerpang halo ka National Nutrition Mission bala tip ru kum ka Poshan Abhiyan hanen ka singi Hamadan Polo Hashlong bat katung ila poi sya ka bakut jang ka khubor ka belawan chapi nak All India Radio Shillong sashi por nginya so ba ka Delhi station nak benta ka khubor ka tin pareng kaban buat pat ka khubor hakaktin Hindi hakapor prakhasan minute kani gadai ka All India Radio Shillong.